Cheers to the eternal road. Haleluia, ïaroh ïa U Trai. Ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh kiba don ha kane ka jaka kyrteng kaba thiang tam, ba don bor tam, kaba ïeit tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ha kane ka por ngin ïa pule ka ktien ka jong U Blei. Gospel Mathaios ka lynnong ba 7, ka dkhot ba 7 ter ter, ka Baibl ka ong: To pan te yn sa ai ïa phi, to wad te phin sa shem, to tied te yn sa plie ïa phi, naba baroh uba pan u pdiang, bad uba wad u shem, bad uba tied yn plie. Lane uei u briew uba na phi, lada u khun jong u un pan ïa u kpu, ban ai da u maw ha u? Lane lada un pan da ka dohkha, un ai da u bseiñ ha u? Namar kata lada phi kiba long bymman, phi tip ïa kaban ai ïa ki jingai babha ha ki khun jong phi, katno tam U Kpa jong phi uba ha bneng un ai ïa kiei kiei ruh kiba bha ha kita kiba pan ha u. Namar kata, ïa kiei kiei baroh kaba phi mon ba ki briew kin leh ïa phi, kumta to leh ma phi ruh ha ki, naba kane ka long ka hukum bad ki nongïathuhlypa. Kane ka dei ka jinghikai ka jong U Jisu, u ong: To pan te yn sa ai, to tied te yn sa plie, to wad te phin sa shem. U Jisu u hikai hangne pat, u ong: Kita kiba pan, kiba tied bad kita kiba wad. U ai ka nuksa hangne ïa u briew uba kynja doh. U ong hangne lada u kpa uba kynja doh u ai ïa kaba bha tam, katno tam U Kpa uba ha bneng un ai ruh ha ngi. Amen. Phi don kpa em? Kumno ngi kylla long khun? Kumno ngi kylla long khun? Ka daw ba ngi long khun ka long kane kawei. Ngi ha ka jingshisha ngim dei ki khun. Ngi la dei ki nongïaleh pyrshah ïa U Blei. Ngi la dkut kata ka jingïadei. Ngim don jingïadei shuh. Hynrei namar ka jingïeit ka jong U Blei, dei ma u uba wan sha kane ka pyrthei, bad dei ma u uba wan bad nyngkong u pan na ngi. Amen. U pan ïa kaei na ngi? Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngin ïa pule kane ka por na ka Proverb 23, ka Baibl ka ong kumne: Ko khun, sngewtynnat em? Mano ba pan nyngkong? Pan ma ngi ne pan U Blei ne? U pan sha U Blei na ngi. U ong: Ko khun, ko khun, ko khun, to ai ha nga ïa ka dohnud jong me. Kam dei tang ba ngi pan, ong pan te yn sa ai, hynrei nyngkong ngi hap ban ai ma ngi namar u pan U Blei. Amen. U ong: To ai ha nga ïa ka dohnud jong me, bad to ai ba ki khmat jong me kin sngewbha ha ki lynti jong nga. Ki khmat jong me kin sngewbha ha ki. Ai ba ka khmat jong phi, kaei kaei kaba phi peit, kaei kaei kaba phi thmu, kaei kaei kaba phi mut, to ai ba kata kan long kaba pynsngewbha ïa U Trai. U pan shuwa ïa kata na ngi. Dei U Jisu, dei U Blei uba pan shuwa na ngi. U ong lada phi ai, ki briew ba thok te, ki pan te ki ong ai uto u secret number jong phi, jong ka ATM, lymda kumta ngin block noh. Sih phone te kiba thok. Don ki briew ki ong, oh, kumta phin block noh, phi khot, phi phone na bank. Ngi phone na bank. Ai noh itu number, mar shen ai itu number. Haba phi la ai itu number, jia ïa u. Ïoh ne sha shim ne. Ka pyrthei ka pan, bad haba ka pan, lada phi ai phi duh. Hynrei haba U Trai u pan, phi phim duh, phi ïoh pdiang. Amen. Te dei tang U Trai u pan, u ong nyngkong u pan sha na ngi, u ong ba ai ka dohnud. Katno ngut phi la ai sha ka dohnud ka jong phi sha U Trai? Amen. Phi la ai em ïa ka dohnud? Lada ym pat ai dohnud, ym don jingmut ïa kren. Dei tang ki briew kiba la ai ïa ka dohnud, lada don na pdeng jong phi kane ka por, lehse phim pat ai ka dohnud, ai noh mynta ka sngi. Amen. Ai katno? Ai katno? Ong ai lut. Ai lut. I don wei tip komik bha. I wan mynnin ong, "Pastor, nga isynei bha ïa phi." Nga balei phi ong kumta? Hana phi te phi ai lut phi hana. Balei nga ai lut kumno? Hana phi da shri, phi da kbaiñ hana, phi da leh kiei kiei hana. Nga tip phi leh kumto em, namar ba ki briew te kin wan sha U Trai. Hooid, phi shah kren beiñ hana ba ki ong ba phi dei ba khleh bieit. Hynrei phi leh kato phi ai lut, ym dei na bynta jong phi. Ka dei na bynta jong ngi ba ngin wan sha U Trai, nga teh tang phi u sngewthuh. Ai nguh ïa U Trai. Te dei te haba ngi shakri ïa U Blei, haba U Trai u pan na ngi, ka mut ym dei ym pu shu pan malo mala, u pan lut, u ai ïa ka dohnud ka jong phi. Amen. Phi ai lut ïa ka dohnud, wat nym ai tang shiteng ne tang shiliang, wat nym ai. Haduh ban da dap 90% ne 99.9, ai lut. Amen. Da phi ai lut em phi suk kein. Don ki kmie ki kpa kim ai lut te ki khun ba la dei ban ïap noh rem, kim ai te ban ai bynta. Ym nang ïap te kano kano. Ki khun ki shrai ki dom ne ki kmie ka la jan ïap kam ai bynta. La shai ngin se khie thma para ma ngi hangne. Ka khlem bynta. Ka kmie ruh em kdok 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 kdok. Ym lah ban ïap namar balei, ba khlem ai lut. La dei ka por ban ïap ruh hynrei dang kwah ban control, dang kwah ban bat, dang kwah ban synshar. Wat la dei ban ïap noh ruh. Ïa lade ruh ym suk, kita ki nongpeit ruh ki shrai ki dom. Te dei ta por tep tep la ka tep. La leit kane ka tymmen, uf, ba i ngiah. Kaba shu byrbaw beit, kaba shu. Don ki kmie ki kpa kim shaniah te jong ki khun ruh. Ki la heh, ki la rangbah, ki la san em. Te kaba mut kumne, lada itai i briew im ai lut wat la dei ka por ban ai ruh em, i lynga te lade da ïap ruh ym ïap ruh da kaba suk. Te dei ta em, ka lei ka long kawei ka jingshisha lada ngi ai lut sha U Blei em, suk ei jingim la jong. Amen. Da phi dang bat ïa lade em, oh, phi hap shimti hi. Oh, phi hap kit khlieh hi. Ïa lade phi hap kit khlieh hi. Kiei kiei baroh hynrei lada phi la ai lut, ong Trai ngan don ïa u shuh pat. Nga la ai em, to leh me. Te kaba mut, ka suk ka jingim ka jong ngi, lada ngi la ai lut ïa ka dohnud jong ngi sha U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Te dei ta haba ngi ai lut, kaba mut ym don shuh mano mano ha ka jingim ka jong ngi, dei beit tang U Trai. Te dei ta U Jisu u ong haba phi ai lut, kaba mut, kmie kpa ruh ym dei shuh ba don ha khmat. Ki hynmen hynboh na ka tnga na ki khun, kiei kiei baroh, kita kiba ha ïing kiba sem. Kim don shuh ha khmat jong phi, namar ba Blei haba phi la ai lut, nga dei tang ma nga ha ka jingim ka jong phi. Amen. Haba phi la ai lut ïa ka dohnud, ka mut dei tang U Trai uba long ha ka jingim ka jong phi. Ngam mut ban ong ban disrespect ïa ki bahaïing ki bahasem lane ba ngin shu ai beit thlum thlam dum dam beit ïa ki. Ym dei kumta. Ym dei ba ngin isih ïa ki, ym dei ba ngin kren beiñ ne kren khoh ïa ki. Em, ym dei kumta. Hynrei ngi hap ban buh sha nyngkong ïa U Jisu. Amen. Ka dohnud ka jong ngi ka dei ban leit shano? Sha U Trai. Ka dohnud ka jong ngi ym dei sha ki briew. Ka Baibl ka ong ïa kata, haba ka dohnud jong phi ka don, hangta ka don kaei? Ka spah jong phi ka don. Te ka dohnud jong phi ka don haei? Te lada ngi la ai ïa ka dohnud ka jong ngi sha U Trai, kata hi ka la dei ka spah ka jong ngi. Amen. Haba dohnud jong ngi ka don hangta, kata hi ka la dei ka spah. Lada ka dohnud ka jong ngi ka don ha U Trai, ngi la don ïa U Trai uba long ka spah ha ka jingim ka jong ngi. Te kata U Trai ong, ai. Te haba ngi la don ïa ka spah jong U Blei, U Blei ong, pan kein mynta. He. Pan kein. Lada ngi la ai sha ma ngi em, ka mut la don access. Nga shu ai nuksa ïa kata nga dang ïoh ha kine ki sngi. Mynta em ki bun bha kiba ïaid wifi ne ba ïaid bluetooth te. Hap don artylli ki system em. Ne wifi ne mobile em. Lada la on nangne nangne da lip te. Te mut kan ym connect lano lano ruh, hap pynmeh lang baroh ar em khnang ban connect, da la dei tu la thoh hangtu ka mut hap accept hangtu. Da la accept em, te ka mut la long connected. Da la long connected, ka mut tu ka wifi em, ka la rung ha tu ka mobile, te tu ka mobile la ïoh ïa ka internet access. Mut la ïoh ïa ka internet, namar ba Blei ba la accept. Ba ka dei kata em, lada ngi em, U Blei te u pan ong, ai se, ai, ai se tu signal, ai se, ai se tu signal. Lada phi la on ïa kata ka jingim ka jong phi ong, shisha mo ka don ka signal, phi on ïa kata ka signal, bad haba ong accept, accept, ñion beit ong shisha nga pdiang, bad haba phi pdiang em, dam ka wan kata ka connection. Bad ym dei shuh ma phi ba ïaid, phi la ong tu ka mobile ka signal ka wan beit na U Blei. Amen. Ba dei ta haba ka signal ka wan beit na U Blei em, phi la ïaid da ka signal ka jong U Mynsiem jong U Blei. Amen. Ym dei shuh ma phi, hynrei U Blei, oh, ka wan beit tu ka signal, kat sha ba ïaid la mih signal, ting, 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 kat sha ba leit. Te dei hangta em, Ka treikam kato ka mobile ka jong phi mynta, ka mobile khlem ka internet phin leh aïu? Sbang hi peit to. Mynshuwa ka don kato ka mobile kaba rit, shu lehkai bseiñ beit to. Ngim sngewtynnat shuh lada ngi leh ha kato ka dur. Namar balei? Ha ka internet ngi ïoh ïa ki news, ngi ïoh katba ngi kwah, ngi ïoh lut. Namar ba la connect sha ka internet. Lada ka jingim ka jong ngi ngim connect bad U Blei em, wat khmih lynti phin ïoh ei ei. Pan ne? Lada kane ka internet ka don, lada phi off beit signal, phi pan signal khlem accept, khlem on em, te ka mut phim ïoh ei ei. Te ka dei kata, haba U Blei u pan ïa ngi, u ong pan, u pan ïa ka signal jong ngi, oh phi, on kloi, on ïa ka dohnud, on. Te dei ta mar syn on ïa ka dohnud. Ka wan beit tik tik, ong receive, tak, accept, connected. Woo, ka mih lut hi. Roi Trai. Te ka dei kata, U Trai u pan ïa ka dohnud jong phi, haba phi ai em, phi long connected bad U Blei, bad shisien ba phi long connected bad U Blei, u ong U Jisu hangne, to pan, te yn sa ai. Amen. Te ka dei kata ka shong ha ka jingkwah jong uta u briew. Ngam kren ïa kaba sniew kane ka sngi, nga kren ïa ka jingïadei ka jong U Blei bad u briew. Lada u briew u don ka jingïadei bad U Blei, ka mut kata kaba mih na U Blei ka dei tang kaba khuid suda. Amen. Tang kaba bha suda. Kaba best suda, kaba subang suda. Ba une u briew lada u long connected U Blei em, oh, um don connection shuh bad no bad no, tang bad U Blei. Te dei ta da ïaid lynti ruh da don internet em, GPS treikam. So, GPS jong ka pyrthei lah ban bakla. Hynrei haba ngi long connected bad U Blei, ka GPS jong U Blei kan ym bakla. Amen. Haba ngi long connected bad U Blei, oh, ngi tip ïa ka lynti shaei ngin poi. Ïaroh ïa U Trai. Haba ngi long connected bad U Blei, ngi tip shaei ngin leit, namar balei? Ka GPS jong U Blei kan ju bakla, kan ym bakla lano lano ruh. Amen. Phin ym jah lynti. Ïaroh ïa U Trai. Ba ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi, ha ka jingim ka jong ngi lada ngi long connected bad U Blei, ngi don ïa ka GPS ka jong U Blei, bad dei hangta ba ngi tip shano ngin leit. Amen. Bad shaei ngin poi ngi thikna beit. Kaei kaba phi donkam ka jingim jong phi, pan, phin ïoh pdiang beit. Phin ïoh pdiang beit. Te ka dei kata ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada ngi ai ïa ka dohnud ka jong ngi, bad ba kita ki khmat jong ngi kin sngewbha ha ka lynti ka jong u em, kaba mut ïa kaei kaei kaba ngi pan, ngin ïoh pdiang. Bad ngi pan ym dei ha ka kyrteng jong no jong no, ngim pan ha ka kyrteng jong i mei, ne kyrteng jong i pa, ne kyrteng jong no jong no, ngi pan ha ka kyrteng U Jisu. Lada ngi la don ïa kane ka connection em, ha kane ka mobile em, te mut kane kan ïaid beit katkum ka wifi, ne katkum ka signal jong kata kaba la phah. Te ka daw, haba ngi don ïa ka connection jong U Jisu em, ka mut haba ngi pan ha ka kyrteng U Jisu em, kan long beit. Phi ngeit ïa kata? Nyngkong ka dei tang kata, hap don connection. Ka mut ngi hap ban wan sha ka jinglong khun. Ba kumno ngi wan sha ka jinglong khun? Haba ngi pynrit ha khmat jong U Blei. U Jisu u ong ïa kane, u pan ïa kane. Ngi pule ha kane ka por na Mathaios lynnong kaba 11. U ong kane. Ong, to shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi. U pan ïa kaei? U pan ïa kaei ha kane ka por pat? Ong, to shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi. Shim ïa ka signal, u ong. Ne ai to ka kti ka jong phi. Shim ïa kane ka lyngkor jong nga ha phi. To hikai ruh na nga, naba nga uba lui lui bad uba rit ruh ha ka dohnud. Te phin shem kaba jahthait ïa ki mynsiem jong phi. Naba ka lyngkor jong nga ka long kaba jem bad ka jingkit jong nga kaba sting. Ïaroh ïa U Trai. U Trai u pan ïa u na phi ba phin kit ïa ka lyngkor. Amen. U pan, u ong, ai ka dohnud. Lada phi la ai ka dohnud, u ong, nga ai ïa phi ïa kane ka lyngkor. Ka lyngkor jong U Trai ka long kaba kumno? U Jisu u ong sha kumne, to shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi, to hikai ruh na nga, naba nga uba lui lui. Lui lui mut kumno? U shah jem beit trai. Ha? Da kren ki briew katba kren shah jem beit. Trai dei ki wan leh thombor phi shah ka shah beit. Trai kumta trai ba ong ba lui lui. Ha? Te dei ta bun sien ki Jiw ki la mut ban pynïap ïa U Trai, tang ba U Trai jah na kata ka jaka, bad haba u bitar, u bitar hi. U dom, u dom. Tang ba u khlem leh pop pat. Te ka dei kata U Jisu u dei uba lui lui bad uba jemnud. Bad uba rit ruh ha ka dohnud. Ka mut u dei uba lui lui, u dei uba jemnud. Bad ka ktien jong U Blei ka ong ba u long ruh uba rit ha ka Dohnud, te u hikai ïa ngi ngin long kiba lui lui, kiba jem nud, u hikai ïa ngi ruh ngin long kiba rit, kiba pynrit ïa lade ha khmat jong U Trai. Bad haba ngi pynrit, ngi shim ïa kata ka lyngkor. Ym dei ba U Trai u ong, heh, kane lyngkor, dem pha hangto, buh kato lyngkor. Em, U Trai um ju leh da ka bor. U ong ïa ngi shim hi. Nga shu ai, ka shong phi, phi shim ne phim shim. Te ong lada phi shim, te shim u ong ïa ka lyngkor, te sa buh hi ha ka ryndang ka jong phi. Ne u ong ïa kata, u ong to kit ïa ka diengphna, to bah ïa ka diengphna, u khlem ong, nga ai beit ma nga ka diengphna, pha dei ban ïa kit beit, lada pham ïa kit sa ïa peit. Bah, u ong, bah ïa kane ka lyngkor, ngan buh, ngan ñion beit em. U Soitan u leh kumta, te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka ong, ba U Blei, kata ha kata ka sngi U Trai un pyllait noh ïa ka lyngkor na ka ryndang ka jong me, ka jingkit na ka tyrpeng ka jong me, bad namar ka jingpynsleh un pynjot ïa ka lyngkor jong u bymman. Ba ka dei kata em, u bymman u buh da ka bor, hynrei U Trai u ai ha ngi ïa ka mon laitluid. Lada ngi pynrit ngi kit ïa ka lyngkor ka jong U Trai. U ong ai ka dohnud, ai ka mynsiem ka jong phi, to long kumba long ma nga. Bad dei hangta to kit ïa kane ka lyngkor, bad phi kit ïa kane ka lyngkor. Ka long kaba lyngkor kaba jem. Bad ka jingkit jong nga ka long kaba sting. Ka lyngkor jong U Trai kam dei kaba khia. Ka lyngkor ka jong U Trai kam dei kaba eh. U khot ïa ngi ban ngin long kita ki jong u. Ka lyngkor ka kren ïa ka jingïadei. Sngewthuh em? Kumno la lur ïa ka lyngkha? Lada ym don tu ka lyngkor em, ym lah te ban tan ïa katu ka, kaei katu? Ka lyngkor em? Phi ñion tu phi, mynshuwa myndai te ki don, mynta te la don ki power tillers mo, mynshuwa te ki don beit da ki masi, da ki masi kyrtong kito. Ki woh, woh beit nangne kumto, la ñion ïa katu, ka mut ka don ka connection hapdeng tu masi bad kane ka lyngkor. Ba ka dei kata lada ym buh, mut ym don connection masi bad lyngkor. Ka dei kata U Trai u kwah ïa ngi ba ngin buh ïa ka lyngkor khnang ba kan don ka jingïadei U Trai bad ngi. Ngi ka long tu ka lyngkor, lada ym don U Trai uba tan em, ngi ngim lah ban leh ei. Lane lada ngi kam don tu ka lyngkor ha ka jingim jong ngi, ngim lah ban leh ei. Masi u lah ban lur hi da lade? U lah ban lur masi? Em, hap don beit nonglur. Hap don katu ka jinglur nadien ba lah ban lur. Te dei hangta lada ngi ngi connect bad U Blei, ka mut ka jingim jong ngi ka lah ban leh shibun kiei kiei. Amen. Ka lyngkor ka jong U Trai em, haba ngi bah ïa ka em, U Blei em un pyndonkam ïa ka jingim jong ngi. Amen. Te dei hangta ka ktien jong U Blei ka ong lada phi shim ïa ka lyngkor, phi pynrit, phi pynkohnguh. Ngi phla ba ngi long ki nongpop, ngi donkam ïa U Jisu, bad shisien ba U Jisu u wan ha ka jingim ka jong ngi, bad u pan ïa ka dohnud ka jong ngi, ngi la ïoh pdiang ki hima ka jong U Blei. Te da u ong pan, to yn sa ai. Pan ïa kaei kaei kaba phi mon em, pan. Phi don jingpan ha kane ka sngi? Shu buh lada U Trai u ong ïa phi, khun, phi kwah ban pan aïu na nga? Phi don aïu, Trai? Phin pan aïu? Shu buh phi wan te sha ka jingïaseng, phi wan ban pan ne phi wan ban ai? Phi ai sha ka dohnud ka jong phi, bad lada phi ai sa pan kein. Pan aïu pat? Phin pan ïa kaei? Shu buh lada U Trai u ong pan khun ha ka sngi, phi donkam ïa kaei? Phin pan ïa kaei? U Solomon u kylli U Blei, u ong, me kwah aïu? Pan, u ong. Solomon la don lypa ka jingmut, u ong ngan pan ïa ka jingstad. Te lada ngi ngim don ei ha ka jingim, U Trai u ong pan, te ngan ym ai. Lada ym don jingpan, un ai da kaei, namar ngi hap ban pan. Kynmaw ïa kane kawei, ba U Jisu haba u pynkhiah ïa u Bartimaios, wan ïalam ïa u Bartimaios ha khmat jong u, ba u ïohi ba u matlah em, U Jisu u kylli u, me kwah ngan leh aïu ïa me? U tip ba u matlah, hynrei u kylli te, me kwah ngan leh aïu ïa me? U Bartimaios u khlem ïa bun ktien. U Jisu u ong, me kwah ngan leh aïu ïa me? U ong, ba ngan ïohi mat. Bad hangta hangta hi ki khmat jong u ki la plie bad u la ïohi. Ha kane ka sngi em, U Trai u kylli ïa phi, phi kwah aïu ngan leh ïa phi? Pan, u ong. Amen. Ïa kaei kaba phin pan ha kane ka sngi, U Trai u ong ngan leh beit, bad pan ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Pan. U ong U Jisu em, u ong ïa kane kawei, u ong, phim pat ju pan te haduh mynta ïa kaei kaei ruh. Mynshuwa phi shu pan, pan kai. Mynta haduh mynta ka sngi da pan, pan shisha, u ong. Ngi pule kane ka por, Ïoannis ka lynnong ba 16, ka dkhot 24, u ong kumno U Jisu? Haduh mynta phim pat ju pan ei ei ruh em ha ka kyrteng jong nga. To pan. U ong phi khlem pan, ka mut khlem pan bha te, khlem pan shisha, khlem long serious ban pan, shu pan la ka pan, shu ong la ka ong ne, da ïoh ruh biang hi, da ïoh ruh biang hi. Long tu u briew em ba tyrwa ïa lade te. Nga itynnad te ïa phi. Lada tu ka kynthei ka la, kumto, lada u ong, imat kane kam treh em. Te u duh na u ong lada long biang, dom long biang. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kata kam dei ha ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. U Trai u ong lada phi pan em, phin ïoh pdiang beit namar haduh mynta phim pat pan shisha. U ong kumno? U ong haduh mynta. U ong kumno? Phim pat ju pan ei ei ruh em. Ha ka kyrteng jong nga, to u ong to pan te phin sa ïoh pdiang. Ba kata ka jingkmen jong phi kan ïoh long kaba dap. Te da mynta sngi, haba phi don ka jingïadei bad U Trai, phi la biang ka jingïadei connection phi bad U Blei. U Blei u dei u Kpa, phi la dei ki khun, phi la ai shai ka dohnud jong phi. O shu ai beit ka dohnud em, pan lut ïoh lut. Amen. Amen. Lada phi la duwai, ngeit phi la pdiang beit. Amen. Don ki briew kiba la duwai, ynda la duwai, la duwai, la duwai, i bym don result, la klet ban duwai, te hadien ba la klet em, phin sa i katto katne snem pat em, ka result kan sa mih. Namar ba shisien phi duwai ka long beit thik kaba phi thung jingthung, shisien ba la thung mih beit. Amen. U ñiut ym donkam ban thung, mih la ka mih hi, hynrei u jingthung uba phi kwah phi hap ban bet. Te dei hangta phi bet, bet ha ka kyrteng jong U Trai, pan ha ka kyrteng jong U Trai, Jisu nga donkam. Nga donkam, bad shisien ba donkam. U Trai ong pan, te kata ka jingkmen jong phi kan long kaba dap. Amen. Phi pan ïa kaba kynja doh ruh U Trai un ai. Hato long pop ban pan ïa kaba kynja doh? Ka Baibl ka ong no, peit, te ngi pule hangne khyndiat. Teng teng, oh, ngi ym Khristan, dei phin pan ba kynja doh. Long pop phi kata te. Long pop. Te ngi pule hangne ka por ka shithi kaba lai jong u Ïoannis. Ka dkhot kaba 2. Ka ong no. Ko hep ba ïeit, nga duwai ba ha kiei kiei baroh men roi, ha kiei kiei baroh men, kane dei ka jingduwai. Ko hep ba ïeit, nga duwai ba ha kiei kiei baroh men, ong eh, ong ngan roi. Ha kiei kiei baroh ngan roi. Ong ha kiei kiei baroh ngan roi. Ki khun jong nga kin roi. Ha ka jingnang, ka jingstad, kin roi na dong sha dong. Kaba ar ka ong kumno hangto pat? Phin roi kaei? Phin ïoh kaei? Ka met kaba khiah khran. Phin roi ha kiei kiei baroh, kaba kren ïa kaba kynja doh, mynta ka kren ïa ka met. Lada phi duwai, phin ïoh khiah na kata ka jingpang, phin khiah khran. Amen. Bad sa kawei de ka ong kumno, kaba lai hangto ka ong kumno? Ba phin pan ïa kaei? Ïa ka mynsiem ka jong phi. Kynmaw ka mynsiem ka don hangne lai tylli. Ka doh, ka met, bad ka mynsiem. Te dei hangta lada phi duwai kan long beit. Ïaroh ïa U Trai. Phi nang roi ruh ka mynsiem. Te da pan, pan baroh lai, wat ju pan tang shiliang. Wat ju ong tang ka mynsiem, pan lang bad doh, bad met, bad mynsiem. Da phi duwai. Amen. Pan to yn sa. Ong eh. Pan to yn sa. Ong amen. Nga ïoh diang mynta. Ba dei hangta phi pan, pan baroh lai, wat ju pan tang ar ne tang kawei, pan baroh lai, U Blei ong pan. Amen. Pan. Ïaroh ïa U Trai. Pan. Te ka daw haba phi don ïa U Trai. Phi don ïa U Trai, phi don ïa kiei kiei baroh kaba phi kwah. Te dei hangta U Jisu u ong ïa kane kawei, u ong lada phi pan, phin ïoh pdiang, lada phi ïaineh ha nga, ba ka ktien jong nga ka ïaineh ha phi. Lada phi biang ka signal. Da phi phet jngai na signal, te la jah signal, te signal jino, to tam long. Ngi hap ban biang ka signal ba U Blei. Lada phi ïaineh, ka Baibl ka ong kumno, to pule Ïoannis lynnong kaba 15 ka dkhot kaba 7. Ka ong kumno, to pule ka dkhot kaba 5. Nga nga long dieng sawaiñ, phi long kiei, ki tnat. Nangta? Uta uba ïaineh, biang ka connection ne, sem ka biang ka connection, ka biang kata ka connection. Okay, nangta, ka biang ka network. Nangta, uta uba ïaineh ha nga un seisoh. Amen. Nangta? Khlem ma nga phim lah leh, khlem ka signal, khlem ka jingïadei, khlem ka network, phim lah ban leh ei ruh em. Nangta u ong sa kumno? Uno uno u bym ïaineh bad nga, la ju bret ïa u shaei? Kum ka tnat kaba ïap stai noh bad la ïalum ïa ki bret shaei? Sha ding bad la thang sngewbha ïa ki. U briew u bym don ka connection bad U Blei. Lada U Blei u pan ïa ka dohnud phim ai, phim don connection, la kut, la long tnat ba ïap ba hala sha ding. Shaei? Sha ding, naduh pyrthei la meh ding lypa ho. La ïoh pynmeh lypa naduh mynta, ong ktien jong U Blei. La pynmeh lypa naduh mynta. Bad shatai sha bymjukut syndon. Te dei hangta ka ong, dkhot ba 7 hangto ka ong, lada phi ïaineh ha nga, ba ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi, ïa kaei kaei kaba phi mon, phin pan te. Amen. Lada phi ïaineh ha nga, ba ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi, biang ka network, connection, 100, signal tip top, 100%. Te ka dei kata ba phi pan, pan beit. Amen. Pan ïoh beit. Amen. La pan ïa ki mynsiem na ka ïing ka jong phi, lada kim pat ngeit ïa U Trai, pan beit, ong Trai nga pan. Na me Trai ba men ktah, men pynkynduh. La long kano no phin, lada phi pan em, nga ngeit kan long beit te. Lada phi ïaineh ha U Trai ba ka ktien jong U Trai ka ïaineh ha phi. Te dei hangta hap ïaineh, U Trai u ju phet shane shatai na ka signal ka jong U Blei. Wat ju rieh na ka signal jong U Blei. Wat ju phet na ka signal ka jong U Blei. Wat ai ba ka ktien jong U Blei ruh kan artatien ïa phi. Ka ktien jong U Blei ka ong lada phi ïaineh ha nga ba ka ktien jong nga ka ïaineh ha phi. Ba ka ktien ka dei ban ïaineh, ym dei ban artatien ïa ka ktien. Shisien U Blei ruh ong ngeit beit. Haba ïoh ne ka ktien em, u shu ïoh jingkyrkhu. Ong U Blei pan te, katba mon pan, ong, katba phi mon, ong ne. Ïa kaei kaei phi mon pan, ong, pan beit. Nga ngeit lada phi don ka connection ka jong U Blei em, phin pan ïa kaba dei. Amen. Pan beit. Namar phi don ïa ka signal ka jong U Blei kaba mih na dohnud jong phi ruh em, ka dei beit ka signal jong U Blei hi. Ba dei ta kaei kaba phi pan, nga tip phin ym pan ïa kaba sniew, phin pan beit kaba dei. Ba lada phi pan kumta ha ka kyrteng ka jong U Jisu, phin ïoh diang beit. Ha kiei kiei baroh phin roi, phin khiah kran, bad ha ka mynsiem ruh phin roi. Amen. Baroh lai. Te ka daw ha kane ka sngi da pan, pan kumta. Trai, nga kwah ban bit ban biang, nga kwah ban riewspah. Long pop ban riewspah. Long pop ban riewspah. Phi dei kiei? High level. Phi dei kiei? Te ka daw ki ksuid te ki peit ïa phi em, phi biang ka connection bad U Blei em, ki ksuid ki peit ïa phi em, ki tieng ïa phi. Amen. Te ka dei kata kwah long phi dei ki high level, dang tieng ïa no. Te ka daw dei high level, pan beit. Ïaid beit. Leh beit. Amen. Ha kaei? Ha ka doh. Ha ka met ka phad jong phi. Ba hai? Don ki briew ba duwai na. Ni te da long ka mon jong U Blei te pynkhiah, da ym long te to da ïap ruh biang. Ïa phi. Haba phi pang khiah beit kyrteng Jisu. Wat u briew la jan. Wei, ha kyrteng Jisu em. Amen. Ïaroh ïa U Trai. O jong ngi to leit suk noh. Em leit suk re. Lada katu ka ïing ka donkam. Lada phi ba dang donkam pan beit. Pan, phin i beit ïa ka kam ba jong U Blei. Amen. Lada kam long kumta ruh ainguh beit ïa U Blei. Pan te ngi ngeit phin ïoh diang beit. Ngi ïaroh ïa U Trai. U David u la pan ha ka jingshisha, u khun jong u u la dei ban ïap, u la pan, u la duwai, hynrei U Blei u ong kumno? U khlem respond. Tangba u David hadien ba la ïap u khun, u leh kmen ban, u leit sha ka temple, u leh kmen, u bam, u dih, nangta u sum, u sleh, u leit sha ka temple. U ong ba kumne nga la ïoh diang mynta, u ong. Utu u khyllung la rum wan sha nga, nga dei ma nga ban leit pat, u ong nga la dei ma nga ban leit. Amen, u ïoh pdiang. U tikna u ong nga leit sha bneng. U khlem ïoh ïa ka jingpynkhiah, hynrei u ong nga tikna ba nga leit shane khyllung. Amen. Te ka dei kata haba pan em ïa kano kano, nga ngeit phin ïoh pdiang beit. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Pan. Un ai beit ïa phi. Tikna beit. Amen. Ha ka por jong U Blei un ai beit. Wat ju kyrkieh pat shuh. Pan te ai noh mynta em dei ruh mynta. Pan ong Trai nga ngeit ngan ïoh diang. Lah biang close noh chapter. Lah biang nai pan rama ka sngi ai shi ai, ai shi ai, ai shi ai. Lah biang la pan sien ong Trai nga la pan em. La pan ka dohnud Trai nga la pan nga ngeit Trai. Ba lashai ka sngi ong Trai nga ainguh ka la don ha lynti la jan poi. Haleluia, nai thap kti ba jam sha U Trai. Amen. Ki jingai babha, ki jingai bajanai ki wan nai na jrong, na U Kpa ka jingshai ba kan ym shet da ki jingkylla, na ki syrngiew ki jingkylla, ka ktien ka la ong lypa kumta, ïa kaei kaba U Blei un ai, un ai beit da kaba best tam ïa jingim jong phi. Tang kawei biang connection. Ïaid beit ha ka connection ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong hangne, ka ong pan don syai kaba ar ka ong kumno? Tied te yn sa plie. Mano ba tied nyngkong? Tied ma ngi ne tied U Blei ne? U ong ha khmih ka ïeng ka jingkhang ka tied. Mano ba tied? Dei U Blei ba tied shuwa ïa ngi, ong tok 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 tok. Da phi ong ap sha me, wei ta, hu hu, ap sha, hu, nga dang bun kam. Lada ngim respond ïa kata ka jingtied, lada ngi ngim ïohsngew lane ngi leh kyllut ïa kata ka jingtied, u leit noh. Jingpynpaw lynnong ba 3 dkhot 20 ka ong, ha khmih nga ïeng ha jingkhang ba nga tied, ba lada uno uno u ïohsngew ïa kata ba un plie kata ka jingkhang, ngan ïoh ban rung hapoh jong u bad ma u hapoh jong nga, ngin ïa khawai. Don ïa u? Ka don kaei? Ka jingkhawai. Nga ngan ïa khawai bad u bad ma u. Ngin ïa khawai bad U Trai, ym dei bad ka pyrthei. Ka mut ka jingim ka jong uta u briew em ka dei beit tang ka jingkhawai shu pahuh pahai beit. Ha ka mynsiem, ha ka doh, ha ka koit ka khiah. Oh, ngin ïohi beit ïa ka jingpahuh. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Pule ne katu ka dkhot 3:20 Jingpynpaw ka ong kumno? Ha khmih nga ïeng ha jingkhang ba nga tied. Uno uno un ïohsngew ïa kaei? Ïa ka ktien, haba nga tied u ïohsngew ïa ka ktien. Nangta u plie ta ka jingkhang, ngan wan rung hapoh ha u. Khawai miet lem bad u bad ma u lem bad nga. Ka don ka jingkhawai lada phi plie ïa ka jingkhang ka dohnud ka jong phi. U Blei u ai ka dohnud. Phi la ai plie ta ka dohnud, bad shisien ba plie U Trai wan rung hapoh jong phi. Lada U Trai u don hapdeng jong phi, hapoh jong phi, phi lah ban pan. Lada u don shabar, u don sha jngai, phi lah ban pan na u. Phi khang u shabar, phi lah ban ong pat sa ai. Lada wan hapoh kein U Trai, nga donkam. Tied. To yn sa plie namar dei U Blei ba tied sha nyngkong ïa ka dohnud ka jong ngi. Ba tied plie beit. Amen. Ong Trai, welcome to my heart. Welcome to my life. Welcome in my life. Wan Trai, wan. Wan Mynsiem Bakhuid. Wan Jisu. Ba shisien ba U Jisu u don bad phi em, ïa kaei kaei kaba phi tied ha ka jingim ka jong phi em, kata kan plie beit. Tied. Tied. Te yn sa plie. Kynmaw ïa kane kawei, ngi don jingkhang, U Jisu u don jingkhang o. Haba ngi plie ka jingkhang ka dohnud ka jong ngi, te dei hangta U Jisu u ong nga ruh nga long u jingkhang. Te lada phim plie em ïa nga, wat khmih lynti, lada phi tied ïa nga ngan plie. Te dei hangta U Jisu, Ïoannis lynnong ba 10 dkhot kaba 9 ka ong kumno, to ngin pule ha kane ka por. 10:9 Ïoannis. Nga nga long uta u jingkhang. Lada uno uno ruh un bsut hapoh da nga un ïoh la im, bad un ïoh leit hapoh bad un mih noh ruh, ba un shem ïa ka jaka phlang babha. U Jisu u ong nga dei uwei u jingkhang ban rung shaei? Ban rung sha bneng. Ka don jingkhang pleng ban rung sha bneng. Bad u jingkhang dei tang U Jisu. Hap rung lyngba jong u. Lada ngi khang ïa u shabar, kaba mut ka eh ïa ngi ban plie ïa ka jingkhang ka jong U Trai. Phi tied katba tied kan ym plie. Phi kyrpad katba kyrpad, thik kum kito ki briew kiba ngeit ha ka por ka jong u Noah, hadien ba la khang ïa ka jingkhang, ki pyrshang ban tied ïa ka jingkhang jong u Noah, kim lah shuh namar ba la khang ïa ka. Ba ka jingkhang haduh mynta ka dang plie. Amen. Ka jingpynim ka dang plie na ka bynta jong ngi. Haba U Trai u dang plie, ka dei ïa ngi ban plie shuwa nyngkong ïa ka dohnud ka jong ngi, ba un ïoh ban rung bad dei hangta, haba u la rung ma u, ka jingkhang ka la dep plie lypa. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Phi sngew teng teng ha ki kam ki jam, ki khang lad khang lynti em, kren. Jingkhang plie. Sa kut ka bill ei, ka bill plie. Kan long tang ïa phi ba ngeit. Ïa bym ngeit ym long la. Amen. La phi tied, kan plie beit ka jingkhang, kan ym don jingkhang kaba khang ïa phi. Kano kano ka jingkhang kaba khang ïa phi, kata kan plie. Lada ka dei ka jingkhang ka jong U Blei, kata kan plie. Lada ka dei ka jingkhang jong u briew ruh kan plie. Ba U Trai u ong ïa kane kawei. U ong, ngan ïaid shuwa jong phi khoro khoram, ngan pynmadan, ngan pynwet jin ïa kita kiei ki jingkhang rnong. Ngan pynwet jin ïa ki jingkhang rnong. Bad ïa kita ki dieng jingkhangnar ngan kdiah lyngkhot lyngkhai, ong U Blei. Ba ngan ai ïa phi ïa kata ka jingkynshew jong ka jingdum bad kata ka spah ba la buhrieh ha ka jaka rieh. Haleluya. Te dei tam ïa kaei kaba phi leh te na ka bynta ïa lade em. Kata ka dei ïa phi. Phi leh ïa ka bynta ïa lade. Phi ai ka dohnud sha U Blei. Plie ki jingkhang. Trai, nga plie beit ïa kane jingkhang. Wan rung me Trai, kaba mon leh kaba mon Trai jingim jong nga. Oh, phi plie. Phi ai U Trai un leh kaba mon jingim jong phi em. Best duh kata te nga ong ïa phi un leh beit da kaba bha tam. Amen. Wat ju leh start hi. Nga ba start, nga ba nang, nga ba don, nga ba em, nga don kita ki high ops. Kita ki dei jingkhang pud suda. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym shaniah ha ki briew namar long ba tim uta u briew, shaniah ha u briew. Amen. Shaniah ha U Blei, jingkhang la lwet hi. Phin ïohi ki kambah ki jong U Blei ba un leh ha ka jingim jong phi, kin lwet hi. Bad u ong ngan plie ïa kaei? Ïa ka jingkynshew? Ka jingkynshew jong kaei? Oh, un plie ïa ka jingkynshew jong ka jingdum. Kwah? Kwah ne em? Kwah ne em? Jingkynshew jingdum kwah ne em? Da ïoh ruh biang hi, dum ïoh biang. Ym ïoh hi re, da long ta te. La phi kwah ka jingkynshew jong ka jingdum bad ka spah ba la buhrieh ha ki jaka rieh. U Blei u ong ngan pynlong ïa phi ka khlieh, da u ong ngan pynlong ïa phi ka tdong, ngan pynlong ïa phi ka khlieh, ym kiba ha, ym kiba ha. Ba ngan ai bor ïa me, u ong Trai, ba men ïoh ïa kaei? Ka spah. Lada ngi duk em, kordit ïa ngi. Phi la ju ïohi ki shakri jong U Blei ki duk ha ka Baibl? Ha, phi i ba duk? Don ba duk? Don ba duk? Ha ka por jingjynjar ki duk hi. Tang ba kim sahkut sah kiba duk. Ki pynkohnguh beit ïa U Blei. Ki ai lut ïa lade. Nga kynmaw u Elijah lei, u Elijah em, u la leit ong te kordit ïa me syiem, ïa u Ahab em, oh, ka jingtim jong U Blei ka sa wan jingim jong me. Ba hadien nangta u leit noh, ba u Ahab u ïohsngew ïa kata ka sur na u shakri jong U Blei, u kylla ba mut. Ba hadien nangta U Blei u ong ïa u, khie me, nga la kylla me ka dohnud, khie leit ong ïa u me, ngan ym leh shuh re kumta. Oh, une u ong ni kumno nga leit pyndown pat ïa lade mynta. Mynta nga la leit ong ïa u, ka jingtim ka jong U Blei wan jingim jong me. Mynta ba nga leit ong ba U Blei un ym tim shuh ïa me. U Blei ong khie leit te me, leit la ka leit. Ong ngan leit kumno ka mynta ni kylla ktien. Phi kylla phi Blei, ni thait nga ïa phi. La ong tu te la biang, la leh, la leh beit em, la biang, kylla dep shito, pynjot la pynjot beit. Mynta ni ong pat ba U Blei um leh ei shuh ïa phi. Ni. Ka ïa than ïa nga, U Blei u khuslai ma me. Ong la ka ong mong. Shuwa bun kren tai nga la phah da katu ka ïa me. Tu ka leading me na bneng. Ngan phah da ka leading ïa me. Khuslai ong ka ong, ka leading la ready ïa me. Tara ong ki ong, Blei um leh ei shuh ïa me, la biang to leit noh hi. Bad ka ready ka ei, ka leading ïa u. Te dei hangta ka bneng ka plie ïa u namar ba balei? Ba u ei u briew ne pyrthei ba don, ba long trai ka leading to. Mercedes te don, Benz don, ki ei, ki ei, kali barim tang ne pyrthei, Maybach, ki ei, ki baroh khoit don lut, ki long trai te, u ei ba long trai ka leading. Lah ban thied ka leading, don company trai ne pyrthei ba shna ka leading. Kali ba meh da ka ding, te. Oh, phi kata shna tang U Blei na bneng, ba ym don ba lah ban shna kata, ba ïoh shong kata dei tang u high level. Bata u dei uei? U Elijah, ha ka por mynshuwa u duk hi, mo u sngew duk hi namar balei la wan katu ka, phi kynmaw em tu ka nemsniew? U ïoh ïa u. U ïoh jingbam, u khlem duk hi. U ïoh jingbam, mano wanrah? Tngap. Te da bun ki paralok jong ngi ki ong, oh, lada ngim don ma ngi te, hana phin ym ïoh gospel, ong, ai nguh ïa U Blei ba ngi ïoh gospel. Ai nguh ïa U Blei namar Thomas Jones u long ba tngap te uto. Wanrah ïa une u kpu bad ïa kane ka doh. Ngi ïoh bam, thank you. Tngap. Shano ba don mynta? Ym issue. Tang ba la ïoh te, ïa u kpu ngi la ïoh bam. Amen. Te ngi ngim mane ïa u tngap, ngi mane noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïa kane ka ktien, te ka daw ngi ithuh ïa U Blei, ngi mane ïa U Blei. Amen. Te dei tang ai nguh ïa U Blei shisha ba u transportation jong U Blei pyrkhat tngap ruh don hi, ka leading ruh don hi. Te ka dei kata high level don lut, kali jot ruh don ha ïing, kali bha ruh don. Amen, ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Te dei hangta don lut. Te dei hangta haba phi tied, kan plie beit. Amen. Pan ïoh beit, tied, kan plie beit, nangta. Wat. Wat. Phin shem beit. Mano ba wat nyngkong ïa ngi? Dei U Blei. U ong nga long kum uta u nongap langbrot ba wad ïa ita i langbrot ba la jah. Nga ïeh noh ïa ki khyndai phew khyndai, nga wan ban wad ïa ita iwei. Ba ita iwei haba nga shem nga kdup ïa ka shadem ka jong nga. Oh, nga da kmen eh, nga rah ïa sha ïing, ba hangta nga pyni ïa ki paralok, ki paralok ki la kmen ngi ïa khawai, ba ka long kumta ba ong U Trai haba kawei ka mynsiem ka kylla ba mut ka don ka jingshad kmen ha bneng. Amen. Dei U Blei ba wad ïa ngi ho, ym dei ba wad ma ngi U Blei. Dei U Blei ba wad ïa ngi. Jisu wan na bneng sha khyndew wan wad ïa ngi. Ba shisien ba wad ïa ngi bad ba u shem ïa ngi em, lada ngi aiti, ngi pdiang te kata, ong Trai shisha, ngi pdiang ïa kata ka invitation ka jong me, ngi pdiang Trai ba me la wan wad Trai shisha, nga don hangne, shim ïa nga Trai. Kumba ong u Isaïah, nga hangne Trai, to phah ïa nga. Shim ïa nga Trai. Haba ngi aiti. Haba ngi aiti, U Trai u shimti ïa ngi. Ba dei hangta ïa kaei kaei kaba ngi donkam ka jing, ngi pan, ngi ïoh pdiang beit. Ngi wad, ngi tied, kan plie beit. Amen. Haba U Trai wad ïa ngi, u shem ïa ngi. Ba namar ba u la shem ïa ngi, lada ngi wad ïa kaei kaei ruh, ngi ïoh pdiang beit ïa ka jingim jong ngi. Wad. Wad, namar U Trai u dei ba wad ïa ngi, lada phi la accept ïa kata, phi receive ïa kata, phi shem ïa U Blei, bad phi shem ïa U Blei, phi la ïoh lut ïa ka jingim jong phi. Amen. Wad jingsuk ne ïoh beit, wad jingkmen ïoh beit. Teng teng da phi kwah ban ïam ruh em, phim nang hi ban ïam, namar balei ba ka jingshlei jong kata ka jingkmen ka long ba palat. Teng teng da kwah ïam ha shu ta dih umbiah la khmat tu ban ïam. Ban shu pyni ba sngewsih lem. Te ka dei kata, nga kwah ban ong ïa phi, haba phi don ïa U Trai em, ka jingkmen em ka la dap lypa ha phi. Amen. Te U Trai u ong kumno, baroh shi katta phi khlem pan, la phi pan, phin ïoh pdiang beit, baroh shi katta phi khlem pan bha, te phi pan mula mula, la phi ong da ïoh biang, da ïoh biang. Hynrei da phi pan shisha, phin shem shisha. Phi pan jingsuk, phi wad ka jingsuk, jingkmen, phi wad ka, wad, phin shem beit. Kan ym don kano kano phim lah ban shem. La phi la shem ïa U Blei ka jingim ka jong phi. Amen. Phi wad ïa mynta. Bun sien em. Ngi wad ïa ka ktien jong U Blei ngim ju lap. Balei bym pat don, pat biang bad ka network. Pule, pule hi. Bun ma ki briew ki pule, nga shu kylli kita, shu pule Bible, pule, nai phi pule, na Salm. Tang na Salm, Salm ïa. Katu te kaba ong. Katu kaba ong, kaba ong kumno to. Trai u long nongap langbrot jong nga. Kumno to, kumto, kumta hi ho. Ong nai kata. Salm. Salm 32 na, na, na. Haba ngi wad ïa U Blei em. Lada la ngi la shem sha U Blei ïa ka jingim jong ngi em. Lada ngi wad ïa ka ktien jong U Blei, ngi wad ïa kane ka ktien, ngi shem te ngi sngewthuh te. Amen. Ki theisotti kiba bieit ki dei ki theisotti, tangba ki dei kiba bieit ka daw ka long balei ba kim don ïa kaei. Ïa ka umphniang, don ta ka sharak khlem umphniang. U briew bym don ïa ka connection bad U Blei em, lada ka sharak kaba rem katno katno ruh, itynnad ki decoration ei baroh khoit, lada kam don umphniang kynthah ne lada ka meh. Lada ka torchlight, oh, kaba rem bha khlem battery kan leh ïa u. Ka kali kaba rem dor katno katno khlem umphniang kan leh ïa u. Hap shu ngiat ka ngiat te kali. Ngiat kali ba rem ha. Balei bym don umphniang. Ka jingim ka jong u briew ruh khlem U Trai ka long beit kaba khlem umphniang, khlem battery. Te dei hangta katu ka sharak ka rem katno katno, lada ym don umphniang ym meh ding te, lada kam meh ding kam ai jingshai. Te dei hangta ngi shu sah sah ha ka jingdum, ka jingim Khristan te la long thik kumtu. Uei utu dieng dimbur ba la jyrngam bha ni ka jingitynnad te phi, kata ka jinglong Khristan la shu jyrngam, hynrei khlem soh. Shu jyrngam bha nabar, Jisu wan wad soh, shaei u soh? Ym lap soh. Ah, Trai u tim noh sngewbha ni tu dieng. Heh tang ka sla, shu rynjang na ka sla. Bun sien ngi la shu jyrngam ha jinglong Khristan de. Ngim dei ban long kiba jyrngam tang ha ki sla. Hynrei ngi hap ban pynmih ïa ki soh. Ka long thik, ym dei ban shu long tang kata ka sharak kaba shu itynnad. Hynrei ngi hap ban don ïa ka umphniang. Haba ka don umphniang ai ding tak ka meh ding bad ka ai jingshai. Bad ka dei kata haba ngi don ïa U Trai ka jingim ka jong ngi, kane ka ktien ka long shisha. Kaei? Kaei? Ka sharak ha ki kjat bad kaei? Ka jingshai ha ka lynti. Te dei hangta haba ngi wad em ba ngi don jingshai ngin lap beit. Lada phi wad ha ka jingdum phin ym lap ei ei ruh em. Hynrei la phi la don ïa U Trai phi don ïa ka jingshai, bad haba phi ïoh ïa ka jingshai phin poi beit, phin lap beit. Amen. Wat te phin sa shem. Ba dei tang ngi i ba ka ktien jong U Blei ka kren ïa kata, la ngi biang ka connection, ka mut ngi don ka jingshai. Ba ngi don ka jingshai, ngim lah hi ruh ban buhrieh ïa lade haba ngi don ka jingshai. Amen. Ka Baibl ka ong kata ka jingshai ka wan ha kaba dum, hynrei kata kaba dum kam pdiang satia ïa ka, namar balei? Lada ka pdiang ïa ka jingshai la ïohi lut ïa ka tngit baroh. Te ka daw ki briew bun ki rieh beit. Ki rieh na ka jingshai, ban rieh namar ba ki sngewthuh ba ki tngit. Te ka daw ki briew kiba tngit em kim kwah ban wan ha ka jingshai, ïoh ba expose noh ïa kata ka jingtngit. Ki sngew lehraiñ, hynrei kita kiba tngit shisha haba ki wan sha ka jingshai, ïohi ka jingtngit dei hangta lah ban pynkhuid ïa kata ka jingtngit. Dei ban shu shong sah ha kaba dum, la shu dum beit hangto bad ka tngit, bad ka dei kata la shu tngit sah haduh ban da ïap. Bad da ïap, bad ka tngit ka poi beit ka jingjynjar. Nga ngeit haba ngi pdiang ïa U Trai, haba U Trai u wad ïa ngi, u ïoh ïa ngi, ngi ïoh ïa ka jingshai. Bad haba ngi don ïa ka jingshai, haba ngi wad ïa kaei kaei ruh ngin ïoh pdiang beit. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Naduh mynta ka sngi, to ai phin long ki nongpan, ki nongtied bad ki nongwad. Haleluia. Wad. Wad. Wad naduh ka dohnud baroh. Wad. Ba nga ngeit U Trai em un pyndonkam. Lada phi la lap ïa kane kawei em, phi long ka jingshai em, lada phi la long ka jingshai em, phi la sngewthuh ïa lade te kaei ka purpose ka jingim ka jong phi. Kynmaw ïa kane kawei. Ki briew ha kane ka pyrthei em kim sngewthuh ïa ka purpose jong ka jingim. Te ka daw don uwei u briew u ong ïa kane kawei, u ong ba mynta ka pyrthei ka kren beit ïa ka human rights. Human rights ka kren ïa ka value jong ki briew lane ïa ka dor jong ki briew. Te ka daw haba don human rights, ym lah shuh ban leh ei. Kmie kpa ruh ym lah ban shoh ïa ki khun, sha phareng em ym lah ban shoh ïa ki kmie ki kpa ïa ki khun, namar ki khun ki ong human rights. Ym donkam ban shoh, ngi la don ïa ka jong ka bor. Human rights kaba mut nga lah hi ban leh katba nga mon. Kata ka dei human rights, kata ka la wan na ksuid human rights. Ym lah shuh ban ong ïa kaei, ym lah shuh ban kren ïa kaei, namar ngi don ïa kata ka human rights, ka kren ïa ka value ne ka dor jong uta u briew. Hynrei ka jingkylli ka long, what is the right of a human, kan? Ym dei human rights. What is the right of a human? Kaei kata ka hok ka jong u briew? Kata ka kren ïa ka purpose, ïa ka jingthmu balei ba U Blei u buh ïa phi ha kane ka pyrthei. Ym dei ba nga im ha kane ka pyrthei ngan leh katba mon. Hynrei ba ngi sngewthuh ïa kata ka jingthmu ka jong U Blei ïa ngi ha kane ka pyrthei. Dei hangta keiñ ba ngin long ka jingshai bad ka mluh, ba ngin long ka jingkyrkhu ïa ka pyrthei. Amen. Ïaroh ïa U Trai.